Aku pelepat pilih lang barok sa sisin akan ikupor. Kabang idon banyak syashkor pat ya gajinya selok gajinya puson lang. Lembaga dia ketin kabukut kejong ublay. Pen supaya pilang barok ki parlok ki baik lembaga dia channel jong good news TV. Ublay unkur ku ya pilang barok. Kabang idon pat akan ikupor. Banyak snow banyak puson lang. Lembaga dia ketin kabukut kejong ublay. Kabenta kaba nginya puson lang ha kani kupor kapang kaba lebu kelong kisaki naga jingim kaba lamat ya jing pen kubor kisaki naga jingim kaba lamat ya jing pen kubor nginya puli ya kani benta naga ketinga jong blay kaba ngelaban syam naga nika kitab pikam ki apostol kalnong kaba ar bagi saya jadi kot terter kat bagi naya puson halor kani ke bentah kisaki naga jingim ke balamat ya ke jing pen kubor ni pai ban kemi ya jingim jong kisen ran utrai jongi uji sukres badin baki laya syam kado yo utrai jongi uji sukres asya bon sakiu no sebeneng lai haki yak hukum bakin yai ap ha Jerusalem kan yashong tat onda lapan ko bor yaki bat bakin lek sekapatai baro ban pelong senran yaki ben reo baro ku mengela ban syam ka gospel jong Yohanes ka gospel ka gong Matius kala nong ka ba arpopra ka ba khat khandai kata ke bentang ila ban syam hang tu ya ka hukum ke ba krautam ke ba Yesu la ai bagi dia ban lek sika perthai baro ban pelosen ran ki ben riu baro ban baptis ya ki ka kerteng jong kupa ukun ba mensim ba khut kata ka dei ka ai ka ba tra Yesu la pha ya ki sen ran bakin le hadin ba la kiu no sebeneng kumta akan digabanta ka bangin ya puson akan digapor kalong ini pek naga jingim jo kisenran utra Jesu kum kita kibreu kibala mat ya jing pen kubor bat ka ai ka bang ui lama jingim jongki ba kilong kita kibreu kibaka perthai haga jingim tu kapor ke jongki kisaki baki pen pau ya ke jingim ke balong ke bor haka perthai ke baki kiem kabaning kong ke bangila ban ui kisaki lembaga jingim ke balapen ke bor jong gisenran utra Jesu kelong ni puli naga kitab ikam ke apostol kelong ke baar ke dekot ke bahan riu ke tin ke jong blay ke ongkum ni de haba layu osngau ya kan ni ke jing sawah upaj ba ulaiwan lang bat ulas ngau lengok na bau breu barok ulai osngau baki keren haga ketin jong uhi kata kolong gabenta gaba penisai baka saki gaba ningkong gaba ngila banyui lembaga jingim kisenran kibalamat ya kijing penkubor kolong baka ketin kebaki keren kijaj benriu barok kias ngotu kaktin ke baki keren kijaj benriu barok kias ngotu kani kaktin ke bala kedau hani kamut ia kajing alap jongki kamut ia kajing keren teli jongki henry kaktin hang ni kamut ia kaktin keren kaktin kana jongki ka dialect jongki ke bangila bandong kabaki senran kia keren kia kana kata kadai kaba la kadau hang ni syapang kani ketin hang ni kani kabut kai kaba kisenran ki keren kia tho haki waipat kaba kia syam ha Jerusalem kam tam ya ki kamba ki kam ki ba phala ki jong blay ki ba lamat ha guys jing wan hier ka jong mensim ku jong ublay
Le thu bagi jiu ki keren ka ketien jogi ka bala tip kum ka ketien Aramaik. Tama ki donru lagi jong ki dialek ki ketien snong jong ki ka baki ki jukren. Le thu baki nong Galilaya ki jukren da ka wei ka ketien snong ka ba lakot ka bala tip kum ka Shibolet. Bat ki ba keren ya ka ni ka ketien Shibolet ki wei pat ki jiu ki ba im ki wei pat ki jaka ki tip ba ka ni ka ketien ka bala keren ka ki thuru i ka background la ni ka tenrai nang nu ki ni ki priu ki jiu ki ba keren ya ka ba kum ka ni ka ketien ki wan bala ya thu ba ka ni ka ketien Shibolet ki ba keren ya ka ki dei ki jiu na ka kadan ka papo kum ki senra nu trai Jesu ki priu ki barit ki pom don ai ru em ma kem nang salang kum ki nong tong do kha ba kata ka de jing ben i ki ka jing long jong ki ling ba ka ketien ka ba ki kren la ban long ba ki ni ki nong yalam jiu ha ba ha Jerusalem ki la ban paj po ki ni ki briu ha ki osngo ya ka ketien jong ki ka ba ki kren ka ketien snong na Galilaya ka ba pi tho aki ba ki ni ki briu ki ba po kerdan ringi aingu yo blay bahaga sngi Pentecost hawa kala mat ya jing pen kubor la ai higi ka bor bakin le ih kamba bakin keren da ka bor jo mesim bukhut bale thu ka kiting ka jong blay ko bangila puli tu khot ka ba henriu ko nong ka ba ar baka ai ka ba kisenran ki keren ki briu baro ki sngo thu ya kata ketin ka baki keren ikan mau si Pentecost ong keting jong blay baki briu na keleng gi jaka kilawan se Jerusalem kilawan daga banta kata jingle niam jing rakhi ke jong ki kan niam ga jinglai pipuli ka dekhot ka ba khanda jong glanong ka ba ar ka kitab ki kam ki apostol le thu hang tu chapang ki Parthia ki mit ki alam baki ba shong ha Mesopotamia ha Judea pada Kapadokia, ha Pontus, pada Asia. Kad khot ke bah Shipo, ke ong ha Phrygia, bah Pamphylia, ha Egypt, bah Pang Libya, ke bah Hajan Kairini, ki dong shong basa ki ban Rome, ki Jiu, pat ki bala kalian Nyamru, ki Kret, bat ki Arab. Kita kelong ki jaj ben riu ki babon ki balawan. Sa Jerusalem. Bat kini ki jaj ben riu ki bakran lagi jong ki ketien jong ki bat haba ki perkhat ki namla ban sngo thu ha preng jong ki nama ki wan laga jong ka jaka laga jong ka ketien ringi aingu yo blay ba ka sni Pentecost habala pen kobo ki senran ka ai ka ba ki keren kini ki riu baro ki sngo thu ong ka ketien jong blay ki jaj ben riu ki ba per kis ngau thu ya ka ai ka bakisen ran ki keren ha pedeng jongki om sim lahi kai ya ki om sim don translator ni uban pen kalaktin ya ki radio mun sim bakhu jong blai upan la ya ki makin keren ta ka bor jong u siapa ngajing mayan ka ba blai ulale makin ki briu na keleng ka pertai ki bawan ka ketukopor ha Jerusalem ki ngap bagi snotu ya ketin ka bagi keren kata ka dei ka bor ka bagi lamat na gajing pen ko bor na musim bukhui baka ai ka bagi keren na sentur jongki ki jai ben riu baro ki bawan na keleng gi jaka ki snotu ya ketin jongki kata ka dei ka bor ka pamayan ka saki na gajing im ki sunran ki balamat i ka jing pen kupor kaniru kalau ngajing perkhat na ga banta jongi ki kun Kristan talangi ong bangi dei kita ki ba syakri ya Kris ubalami pat ki bala im ha ya nga jong mensim bo khui kumno sa phang ka niga tin ka bangi keren hatu ki bri ku sngotu ne em ka jing keren jongi Ngie ma pedang bun ki we pat ki jat ben riu ki ba per. Klabon long hani ha shlong
Ha bagi beriu na keleng bijaka kari India jongi kiwan. Lagi jong ki culture jongki. Lagi jong ki tenrai jongki. Kaktian jongki kabaya per. Kajing perkat kalong hatu kajing keren jongau Kristan. Kalong ni bagi ni ki waipat kin sengotu. Ya kaktian kajongi. Kanu kalong kaburam yau belai. Pada ka bamit na sentur jonga ko mo tau briu ka bala tip yau Kris. Ka ba ka ya jong mesim bakut. Lalangi keren ki ketien na sentur jongi. Kini ki briu saudong ki bampat tip yau Kris. Ki ba don na kaleng ki jaka. Kin sengotu mangidai ki kun Kristan. Kin sengotu baka ka sentur ka jing keren jongi ka bamit nangi. Kami ya ki ki jimayan. Kepapen pau, yau belai, ubangi syakri. Kalau buram yau belai, bagi beriu kenyo snow nak sentur jungi kan mi ka hok. Nak sentur jungi ngan kran nya ka jing shisha. Nginem rit, ika bom day. Nginem pensengup hai ki beriu. Nginem kran tang man kring, man ring ki beriu bagi sengap ka jing bang, ke mi ki tin ki patiang nangi. Kabangi keren ye kitian jali ja ban pensengau bang ye ki beriu. Henry kabangi keren. Kalau kitian ke jing shisha kitian kaban keta, kaban impress, kaban kering ye ki waipat. Bakin tip bangade yu Kristan. Bangidei ki Kristan ki banget. Yau Kris balamipat. Rengis kudia wan pai na jing im jungi ladang yong bangidei ki kun Kristan. Tentang kaktian ke bami nangi kalong pan-pan ke jing sengosi ye ki wepat. Ka sentul ke bangi keren kamlong ke jing shisha. Kaktian kalong ke jing lamler. Ikran ye ki ai ke tang ban pen sengau bahai ki beriu. Ikran ye ki ai ke tang ban pen bit ye ki beriu. Iklat nyal ka jong ka identity bagi de ki kun Kristan. Maka pertai ka tip kalap ka sakhi nangi. Bagi ai ki bami na ka sentur jongi. Kimlong ke jing shisha. Kimlong kiba ai ke jing kta na banta jongki. Bagian tip bangide kita ki kun Kristan. Kiba syakri yau Kris ubalamipan. Kalong nama kata ke jing khot yangi. Ladang yong bangilong kita ki Kristan, ki beriu, ki balangit hau trai Jesu Kris ubalamipan. Ki bangi im mentah kaya ka jong mensimak hui balawan her sisin. Badang don bat ngi mentah. Bangin long, kisaki, syakai waipat. Ai baki wai kan syam lema jongi. Kaktin, kabami na sentur jongi kan. Kalong ka jingmi ka bor. Kabangi keren, ka jing shisha. Ikran ki ai ki jing mayahan. Ki jong belai. Maka perthai ki beriu, kamtam ki waipat ki bom tip yau Kris. Kin sengotu na ka sentur jongi. Pengidai ki Kristan ki banget hau Yesus Kris. Kabenta ka baar ka bangila banui sakhi na ka jing im. Kabalamat ya ka jing penkobor. Kalong ngila ban syam na ka kini ka juk ka lenong ka kitab ikam ki apostol. Ka dekot ka lenong ka baar ka dekot ka balai penyo hadu ka basau puwei. Lai penyo sau puai ka dekot jong ka lenong ka baar. Ngila banyu i hang ni. Baka gospel ka baki yalap kesenrang ka don ka bor ban kta bat pengelan ye beriu. Ka gospel ka baki yalap ka don ka bor ban kta bat ban pengelan ye beriu. Gi pulih ha kini di dekot bala kado. Ar ki kam ki apostol lai penyo sau puai. Ikan mau ba Petros ulai lap. Ya ka jingelap ha kesengipan tekos. Ong ka ketiga jong belai bala dongak. Ya ki beriu ki pas yo sngo hala ka donod jong ki. Kile ong para kumnungin le. Para kumnungin le. Kata ka jing kta ka bor ka power jong ka gospel ka ba Petros ulap. Ka gospel ka badon ka bor ban trei pala ban pen kala pemut yaki
Penyangu yu play ong ka tinga jong play. Yu pulih ki dekot ki ba syarum. Dekot ke ba sau puway. Ba sisin yalap u Petros. Kumbalai hajar ngut ki mensim ki ba kodor. Ki pai cekai cengkala bemut. Ban pedang yau Kris. Kata keng kadai kasaki syena. Bagai jingim ke balai omat ya jing penkopor lasaki baya ka gospel ke baki alam. Kadon ka bor ban ketah. Ban pen kala. Ya jingim jong ki beriu ki bayo snow ya ka. Kila pedang ya ka ketin ngejong Kris. Kila pla ya la jong ngejim baka pop jong ki. Kata kadai ka bor jong gospel ke bala tray pala. Dan bau Petros bagi senran kepala mat yang kajing penkobor dan mensim bakun. Di pai ban perkat hangi kum gi kun Kristan gi baim hakini gi sngi jungi menta. Nila banong nila don bun kajing don kan nambah ki Kristan habang ikran sepang ngajala Mekhalaya jungi. Laju ong ru yaka kum kata ka Christian state lan ka jela Kristan ki baki babun ki dong song hapo jongka. Ki de ki Kristan ki bala tip ki bala nget how Jesus Christ. Hakai bijing sko diau pat kalong bakan nang mi gisngi na yo i ka jing hiardo jo long briu man briu. Ka jing put ka jing long jing em jong ki briu. Ka perkat ka perdan hagi kam ki jam ki bangile. Ka pen i Pakai jat benriu kasih jungi keba jat benriu keba tip briu tip lay. Kam tam kebalaong ke jat benriu keba ki babon ki kun Kristan. Hangi i ke jing hiar asut jong ke jat benriu kasih jungi. Ila apa perkat hai ka dor jong ke jing don jungi ki kun Kristan. Hai ka dor jong ke jing bun ki yi mani ki balayang janman ki dong man la ki lat. Hakan dong bahasor. Pakai ka dor jong ajing lap jong i ka gospel jong Torah Jesu man laki por ju asngau jing perta jing penbana jing lap jika gospel ka bangilap lambagan ka ketin ka ba im ka jong blay kat nang bun ka jing lap kat nang bun ki program jing seng ka bangi penbana ka gospel Torah Jesu ka jat penriu kanang hiar asut ka jing sniu ka nang kiu rasong kat baka jing bah i kum baka nang jakno ka hok kanang pet sejengai kani kalong kabuk jing perkat na ka benta jongi yo ka gospel ka bangilap kam don bor eru ka gospel ka bangi penbena kalong teli sudana kami teli na ka sentur jongi namang imsyam lamat ya jing pen kubor kepada mensim bakhud joblay don ai kepaduna hanga dong yalap don ai kepaduna haga gospel ke bangayalap don ai kepaduna hangi ki kun Kristan don ai kepaduna haki balang Kristan jongi man kapor ke bangayalap yong yalap ka gospel ke batli kumbalong ka gospel ke baklam ka bor ke jong mensim bakhud. Nama kata kani kebentang ni. Mila banyu i baka kisenra nutra Jesu. Siesen nyalap kum ki beriu ki balamat ika jingpen ku bor na mensim bukun. Ka gospel ke bakialap. Ka trei borba ban ketak ika mensim ka tonut ki beriu. Kapan kala temai ka jim jongki. Kum ki kun Kristan ladang iru ngitrang ika bakum kata. Bangin mat yin long kasaki hakamat ka pertai la bagai jing im jing alap jung i kham tam ka gospel ka bangi perta hagi po baro kalau ka gospel ka beton ka bor dei tak bangi mat sha ka jing pen ko bor ka beton mensim khu jong blai ka benta ka balai ka saki ka bangi la banyu i hakisen ran ka jong Torah Jesu kajing im ka balamat ia kajing pen kubor kalong kilamat ia kajing kala thamai kajing im jongki bat kila long ru ka gospel ne kata ka testimony na ka benta ki waipat
Ilaban Syam ya kani ka bentang puli biang kitab ikam ki apostol. Kajuk kelanong ka baar ka khot ka basau puar hadu ka basau penyo. Kini ki khot ki pen I sena hang ni. Bakini ki senran lamba kita ki Kristan ki baningkong ha Jerusalem ki balamat ya ka jing pen kubor na mesti makut. Layu I bah ka jing jongki kalong ka jing ka bala kelat mai. Bat kilalong kata ka gospel. Ka kubur babhal ni kata ka testimony ka jing pla. Baki day kita ki Kristan ki balamat ka jing ka batmai lama kuris. Ni nama kata baka jing kasngi ka jing wan her ka jing muslim bakut ka jing penkubur ka balalong ka senran hading ka jing kiuno Jesus sebeneng. Habak le lumlang ka wei ka jaka. Kalapan isna syai kedar. Ba kilamat da shisha ya jing ka jing la thamai ba kilalong ka nuksa ya ki weipan ka wei ka benta ka bangila banyu I ba kilong ki briu ki bala kala thamai ong ka tinga jong blai ba kilalong ki ba yaine skam ha jing hikai jong ki apostol ha ka jing hikai bat ka jing slok ka jing duai kumbala hikai daki apostol ni pule ka khot ka basau puar basau punriu la banyu I ka ni bentan ka ni lanong ka baar kita pikam ki apostol bagi senran bagi tagi banget ka ha ka baningkong ka balang ha Jerusalem ki yaine ka jing hikai ka jing slok ki apostol nanta ka wei pat ka saki ka bangila banyu I ka jing kala thamai jong ki kalong ka jing long ka wei kum kita ki khun Kristan ka jingalong ka wei kat khot ka basau pusau ngila banyu I hang tu la keren ba kini baro ki banget kilelong ka wei kum ta kan hun ka banget how try jongi uji sukses ka wei pa ka saki ka bangala banyu I ka jingala thamai ka jim jongki ka khot ka basau pusan ngila ban syam mang tu bagini ki Kristan ha Jerusalem ha ka po bagila mat ka jing pen kubor kilong ki briu ki bayar perkat lam iwei ya iwei pan kamen sims ngausen ailam iwei ya iwei pan kata ka diga wei ka bala I le mga jim ka bala kala thamai jongki nanta ka wei pat ka saki ka bala I ya ka jim jongki ka bala kala thamai ka long ba hakmat ka perthai ka ba ki kilong ka nuksa syaki wei pat kilong ka nuksa syaki wei pat ni puli ka khot ka basau penyo kani ka nong ka baar ong ha kani ka benta ka tinga jong blai baka jing jo kini ki Kristan ha Jerusalem ha ka por bala kelamat ka jing pen kubor kalau nga jing ka basyam ka jing sngau bha na ki briu baro ka jing ka balong ka jing sngau bha ha khamat ki wei pat kata kan kalong ka ba testimony ka ba krautam bana ka jing jongki kom ki Kristan ki bala priang ki bala ngai au Jesus Christ ki bala mat ka jing pen kubor hakmat ka perthai ki syam ka jing sngobha kata ka pen ikan ya ka dur jong ka jing ka bala mat ya ka jing pen kubor ka jing ka bala kala thamai ka jing ka balong ka testimony ka jing plashana hakmat jong ka perthai kani ru ka bu ajing berkat na ka banta jungi kum ki khun Kristan habang hakani ka perthai hatu ka jing jungi ka longmu ka jing ka balamat ka jing kala thamai ka ba shisha hatu ka jing jungi ka longmu ka ta ka jing ka balong ka ta ka testimony la ka gospel na ka banta ki weipat in berkat nama kata kum ki Kristan ki bangi ong yaladi kinong but ki jong tura Jisu hadu ka perthai ka yu ini bangi yaine ka jingai jongi ilangai tura Jisu bangi yaine skam hangta ngim keladin lagi don hangnu lagi mat iki ba kum gidu jingye tenju jingele ka jingim jongi nginem kelarong no yaine kum ba yaine kini ki Kristan ha Jerusalem ha jing hikai jugi apostol ba jing slok ke jongki
Hatu ka pertai ka yu in em ru apa ka pet changi ki Kristan ya ka jinga long ka wei jongi. Haki yin gisam, haki imlang salang, haki shnong di tau, ka jat ben riu jongi. Ka ai ka baki yu i ki wei pan. Ka don ne em ka jinga long ka wei. Haba ka pertai ka pet changi kum ki Kristan. Kayu in em bangi don ka mensim ngosen alam na kabanta ki wei. Ka mensim ka perkat lam ya ki wei pan. Bat ka bakam kong san ka long haba ka pertai ka pet chikaya jing im jungi kum ki Kristan. Isyam ne em ka jing skoba hakamat jongki. Gilong ne em ka testimoni na kabanta jongki. Naka bas ngau syapti nga bas ngau dia kolong bala ka pertai ka pet changi ki Kristan. Kan yu i bangi kelarong sipang da kumwei pat sipang da kumwei ka jing im jungi. Haga jingat jungi. Sipang la don haka balang Presbyterian sipang la mare sikoi pat ka balang. Ka jingat ka basyong genrong ka bom yai ne. As ngau day ka jingilap jong wei pat la mare no sa sipang sa syo wei pat. Kajing im ke baher kum ke selading. Layu i hangi kalong kum ta. Haba ong kajing long ka wei. Kabas ngau dia kalong haba kipet cek ying kisam Kristan jongi. Kan yu i tanda kajing lingkring. Kajing ya pat ya pra. Kan yu i tang kajing ya jing mom ya ngau thu jing mut. Ying kisam. Ki shong senjor ki shong kenrong. Ka imang salang ka shong kenrong. Ki jing ya shun ki jing ya pat ki jing ya pra ki don. Bat ka bas dia wat hatu ka balang ru ki jia. Ki jing bom ya long ka wei. Ki jing ya pat ki jing ya klat. Ki jing ya don liang ki bapun ki liang. Ki jia ha ki balang jongi. Ka bas dia ru kalong. Baki beriu ka pataikan syam ru. Bangi ke Kristan gilong ki pri ki ba perkat tang na ka bantay ladi. Kam don ka mensim ngosen elam an perkat lam ki wei pat. Kam tam ru kalong. Ba ka pertai kan yu ite. Bangim syem ye per na ki wei pat ki bom long Kristan. Kam su dia su kalong ba yo ki wei pat ki bom nget ki dong kam ba ka jing im jongi ban ya ki te ki kun Kristan. Nama bangim syem la long ka gospel. Ka testimoni na kabanta jongki. Kani kabanta kapan kan mau na mga tayangi. Baki senran utura Jesu ki balamat ya kajing penkubor. Layu i kasaki kajing im jongki. Kajing gala ka batamay. Kilalong ka gospel baka testimoni na kabanta ki wepan. Kilalong kajing kata. Lama kajing im jongki ya ka bertay. Ay bangiru nilong kumta. Pada ngilalong kita ki kun Kristan ki balamat ya kajing penkubor. Kapertaikan yu i kajing im jongi. Kajing im kabala kala tamai. Bat bangilong ru ka testimoni. Naga banta ki wepan. Tu blay na mga tan kurkuy kajing slok kajing puson lang. Na mga niga banta jong katinga jong blay. Kan penkan mau yang i iway pa iway. Paladang giong. Bagilong kita ki Kristan ki basyakri ya kres palamipat. Bat bangilamat ya kajing penkubor. Kisaki kan pau la kajing im jongi. Katin ka bangikran. Kya perthaikan sengutu bende ki kun Kristan. Ka gospel ka bangilap kalong ka bor man kata ki wepan. Man penkalat mai kajing im jongi wepan. Papa kajing im jongi. Kalong kajing im ka bala penkalat mai. Paka testimoni. Naga banta ki wepan. Ublaim kerku. Naga banta keburam jongu. Amen. Kenya duai. Try ngi ayu pat ya misa season pat naga banta ni ko por. Kabang yo ban cha score pat ya ba ni ketin ga ba khut ke chong me. Try tu keren hangi ha ni ka kelemat. Bagi bali usgo kan ni jing ya puson lang. Kin yo mat ya ka bor jing trei thamai. Le ba ka ketin ga ba em ma chong me. Try yarap ingi kom ki khun Kristan ki banget ha me. Baka jim jing ya blai ga long jing em ka balong ka sakhi cheka perthai. Kum taki khun Kristan ki ba syakri me Kris balamipan. Yin long taki khun Kristan ki balamat ya jing pen ko bor.
bat pangilong kisaki laba ka ketien ka bangi keren ka gospel ka bangi lap ka long ka bor ban kala thamai ki wepat baga GM jungi ka long ka GM ka bala kala thamai baga long ka testimony baga jingpla ka jing saki ne ka banta ka kerteng ka baem ma jome utra Jesus Christ ka kutrai yang ilang baro akan ka por baga ketien jeme aplekan keren hangi ka long ka bor ka ban kata ka perthai baga syam ka jing kala leba ka kerteng ka baem ma jome utra jungi Jesus Christ so ka jing dua jungi au play idam ipan kini borok ka kerteng ga ba em utrai jungi Jesus Christ. Amen.